Papa. Eh, khun? Nga hap ban leit noh phi. Namar ki la phone te na clinic, ba dei sngi ïew. Bun ha patient mynta ka sngi. Ani khun. Nga sngew sarong phi kum u kpa. Ba phi la ïoh kane ka kyrdan. Tangba tang kawei khun. Ba phi trei kane ka kam em. Dei phi trei tang ban ïoh ïa ka pisa. Bad kawei kaba kham kongsan em. Dei ba phin ïarap ïa ki briew ba donkam ka jingïarap. Sngewthuh khun. Mynne ka kam kam dei ka kam kaba mo kaba pynlehraiñ ïa ka ïing ka sem. Dei trei ban pynburom ïa lade bad ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Kumjuh ïa ki hynmen ki para ki jong phi. Phi ïohsngew khun? Hooid, to papa. To khie kata khie. Khie sa trei suk mo khun. Hooid, to papa. Hooid to. Kmie, wat la phi leit noh na ngi kum ka ïing ka sem, hynrei nga kmen pat ba nga ïoh ki khun kiba tip briew tip Blei, ba pynburom ïa ka ïing ka sem, ïa nga bad ïa phi ruh kumjuh. Tang ba tang tu uwei te. Leh shuh kumno te. Bah. Ai khun. Ai ngan hap leit noh phi pa nga. Nga bun kam palat phi ngan hap leit leit ting ting shu sha Guwahati. Guwahati phi leit khun. Ngan sa wan hadien lai sngi saw sngi eh. Te to to khun. Ïa noh pa. Okay, sa suk mo khun. To pa. Leit tip sngi leit tip briew tip Blei sngew. To pa. Bad da pyndonkam hok ïa ka sap U Blei u la ai ïa phi. Ïa sngew khun. Okay khun. Mo. Hooid to. Suk pa. Hooid to. Apa tu? Okay, sngewbha shai kata ma. Biang katu ba ong phi mynnin. Ta, ta. Ta, ta. Eh, mame. Ni si mame. Ni ka riam. Ka kup tak mo tang ka shu tang i thik la kup tu ka mesin terang. Lawai tang ka slipar. Kata ma la rep. Mesin slipar mem don. Mem sia khrong nung nung tu. Ma me te la palat shisha me. Ha ka bieit, ka sngeng, ruh dang khlung haduh mynta ka ju ïa ka jinglong. Peit ïa me te me, i ngiah me. Mem lehrain men ïa kam shipara bad ki hynmen ki jong me. Ba nang ki ba stad. Ma me marwei marwei. Kale, kale. Hi. Ki, ki, ki. Hi, ngiah peit ka dur jong me. Ki, stad. Hi. Leit noh na khun? Leit noh, pang ni ku sngi haduh sha dukan nga ruh battery snap. Biang ke dok sngewdon. Te ba nga ni nga sngewkmen shisha phi khun. Peit ma phi, na ka jong ka kyrdan, kum engineer. Mo, i duh. Ba i don ka dukan beauty mo, beautician mo. Tang ba u kpa ïa thang ïong nga nang pynbha briew, nang pynbha briew u kpa. Nang. Nang trai mo. Peit i jini ka kyrdan doktor mo, Bah Deng, u dei artist. Mynta sha Guwahati u leit biro. Pyn mada burom jong ka ïing. Tang tu wei lang ïong te ni. Dang ngiah shisha u. Tip shu ngiah u tu tu wei. Ha, mano tu lang ïong? Tu para khat jong me me. Tu ba du. Te wei pa phi te phi la shukran sha palat. Wa mo ïa ta lang ïong. Te phi la ka jong kyrdan ma u shano. Dang re haduh mynta ka ju re i ka jinglong. U dei khun jong phi em, lada u dei kane u lang ïong u dei khun jong phi em. U dei para jong nga em. Ne? Ym dei ne? Phi sngewthuh bakla pa. U Blei u ai la ka jong ka jong sap ne. U ai la ka jong ka jong star. Ma u ta. Dari mesmu eh. U nang ban leit bylla. Wala u nang stad ruh. Ïa bakla kren ma nga no pa. Khat bha ïa ta. Ka dei kumta. Ta nga ïa u wala. Ma, ïa u ne u. Te ta ruh. La u rep ne, rep tip sngi. Ma phi pat kren kata jait ktien te. Ne sngew jong kong kong jong Bah Deng tharai ki me sngewsih. Terus sakit tak. Ita. Kyrkieh kata. Wa kyrkieh te sa. Mo pa. Ngi mo pa. Oh, hi da ïaid bang biang mo. Khun. Ta ba nang la start te. Ki wan wan sneng si u kpa ruh. Shong. Shaei ka mask, balei phim deng ka mask? Ka deng, ka deng, ka deng. Te, ïathuh kyrteng, kyrteng kumno? Kumno doktor? Ïathuh kyrteng jong phi. Kyrteng jong nga? Hooid. Kyndialang doktor. Te phi pang aïu? Nga pang khyndiat doktor. Ni nga pang khyndiat, nga phuh syep phuh sar. To ïathuh ka age jong phi. 18 doktor. Kumno dang katne ka rta ruh la da ïoh ïa kane ka jingpang khyndiat? Tip nga ne kumno kumno doktor. Haba katba nga ïohi ki babha briew, nga khyndiat beit, nga phuh syep beit. Te kaba ma phi dang katne ka rta te phin ïoh kane jingpang khyndiat, tang katno la bthei phi tu ka long snam jong phi ruh. Te bthei seh doktor. Te haba shu khyndiat man ka sngi kumta nai bthei hai. Shong kham shane ngan examine. Ong ban examine ruh leh don dur pynban. Balei u klong snam jong phi u tied stet haduh katta katta? Ba khyndiat doktor. Ba phi ktah ma phi leh kumto. Ni ka nang khyndiat shuh shuh. Ka pang te mynta. Twat, twat. Pang. Te ka mut katba ïohi ïa ki briew phi shait khyndiat beit kumne? Hooid, nga khyndiat beit kumne. Ba phi ktah phi mynta ni ani. Khyndiat bha te doktor. Ka mut ki thied snam jong phi ïa ki la heh kat ki paip PHE tharai. Ba sa tied stet ruh katta katta ta klong snam ruh. Shim sa leh kine ki test mo. Phi sa leh kine ka ba test snam, ba test shini mo. Test shini? Hooid. Haba nga dih sha, ngam ju dih shini te doktor. Kumno ngan test shini? Ba phim ju dih shini kan, ba ka duna kan ka shini ha ka met phi ta ka daw. Haban leh test. Da phim leh kine ki test em, ngam nang ban ai dawai ïa phi ruh. Doktor, kam long seh ban shu ai dawai beit. Namar kine ki i mei ïathuh khana ïa nga. Namar kine ki doktor ba mynshuwa, ki shim dawai, ki shu ai dawai. Nongkam test, nongkam ïai, jam beit. Kumno kumta? Imat, kine doktor mynta te. Phi ba shu peit tu imat. Wat shu ai kein doktor. Ni, wat bun ktien. Leh beit kine ki test. Da la ïoh kine ki test, sa wanrah ka report. Da nga la ïoh ka report te nga la nang kein ba ngan ai dawai. Da nga khlem ïoh pat ïa ki test, kumno kan ïa tip ban ai dawai ïa phi, phi pang aïu? Kumta? Hooid, sa leh kine ki test. Te sa wanrah la shi sngi ïa ka report. Te katno ka bai peit jong phi? Bai peit? 1000. Ki khmat jong phi te doktor, kiba rem bha. Shiliang imat 500, shiliang imat 500 kan poi 1000 ruh katta katta. Bym long doktor ban duna khyndiat ruh. Sa ïa ka bai dawai ruh da pan dor la kat ïa kito ki jaiñ second hand ha ïew. Te ngan leh kumno kein doktor? To khie leh beit kito ki test, la ïoh ka report sa wanrah. Te ngan wan lano doktor? Wan la shi sngi ruh kein. To ngan sa wan kham pynkloi lashai, da ïoh lashai, sa wan lashai mo doktor. To, to, sa wan. Doktor ha, to khublei doktor. Lah, peit. Dei ma doktor. Ka khynnah ba ïa bun ïa. Se ka bai dawai ruh ka ïa pan dor. Uff, ban bun kum kito ki patient te tang katno ïa lade ruh lah bieit, hap leit shong san ker hi. Doktor, nga pang te doktor. Phi kren ïano shato? Oh, phi don ne mo? Te kyrteng kumno? Kyrteng Mynjingmut. Katno snem? Ma. 19, doktor. Phi pang aïu? Te jingpang jong nga phi doktor. Shu lehrain ïa phi ban ïathuh ruh. Ngam man kami ïa dang. Nga phuhsniew beit. Ngam ju lait snam, tang ba ngam ju i pan. Ka buri buri te ngam, te balei ka long tu. Phi dang ïit khmat ne em? Hooid keiñ doktor, ngam dang lem lah. Te da phi thiah mynmiet, phi shait law ne ki khmat? Hooid keiñ doktor, te haba thiah da phi ïoh ka pan. Dei ba phi law ki ïit khmat keiñ, ba phim ïohi shuh ki jingphuhsniew lade ruh. Kumta seh doktor. Hooid. Kumno doktor? Da dei ba phi deng te phin ïohi shai kdar keiñ ïa ki jingphuhsniew jong phi ruh, phi phuhsniew ïano? Oh, ka i phi sha phi doktor. Hap deng noh kumno da thiah. Hooid, dei ban deng wei da thiah ruh. Oh, sa kawei phi doktor nga ban ong. Man ka por nga ïaid lynti em te shu ïakynduh paralok kynthei ai. Te da ki kren ïa nga. Nga shu sngew lehraiñ ban kren ruh long teh teh beit em te. Nga kylli mo ki paralok ong balei nga long ne mo. Ki ong ba dang dei ka por ka dei sha seh doktor. Hooid, ha kum kine kyrta te baroh hi ba long kumta beit. Hato pyrshang law kai ka mask ne doktor? Ba phin da ïohi ïa nga ba nga thlun ngam thlun. Khnang ba phin da ïohi ïa nga ruh, ba phin da nang ban ai dawai kan. To kren keiñ. Phi thlun ne phim thlun? To batai keiñ ïa ka jingpang. Oh, doktor. Ban ong, ym don dawai seh nga, ban pynjam ïa ka jingpang jong nga. Ïa ka dei jingpang jong phi em. Lah ban ai dawai tang ba hangne ym ai kum kine ki dawai. Sa leit ïa Sanker keiñ. Leit shim dawai na Sanker. Na Sanker te phi lah ban ïoh kine dawai. Oh, hai doktor. Ha Sanker. Ha Sanker. Phi ai doktor. Sa shu kylli keiñ, kylli na ïa ong haei, ka Sanker ka don, te ki la ïathuh hi. Ha ïing jong phi doktor? Ym dei ïing jong nga, ha Sanker, jaka sumar ka don. Ha ïing Sanker doktor? Hooid, hooid, hooid. Khie, khie, khie noh, khie, khie. Ni nga la khie, khie, khie noh, khie. Ngam don dawai de ban ai ïa phi, khie noh, khie, khie. Don seh doktor ka dawai? Em, ym don dawai de ban ai ïa phi. Ka jingpang jong phi em, jynjar te ban ai dawai ma nga. Hangne ym don ba ai kumta ki dawai. Khie noh, khie. Khie noh. Haba nga wan shim khnang ka dawai nangne te doktor. Ong haba hangne ym don dawai ban ai ïa phi. Sa leit na Sanker. Shu antad ne doktor. Ba ngam lah te ba ngan ai dawai ïa phi, ym don dawai re. Ne ngan shu ai noh syndon da ka inject ne, ba phin kren shuh. Oh, na, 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 doktor. Na. Oh, doktor. Phi bha mo? Nga la jam jam te doktor tang ba kren bad phi ruh. Khie, khie, khie leit noh, khie, khie. Khublei shibun mo doktor. Hooid, nga la kmen sha nga la. Ni, ym don ma phi te doktor, ym wan ban kren bad phi ne ngam jam tharai. To, khie leit noh, khie, khie. Khublei mo doktor. Hooid, to, to, khie, khie, khie. Wow, ki nongpang ruh la kat ki nongpang. Ban da shong skhem slem shiphang lei te nga ruh nga la bieit lang hi tharai. China has identified the cause of the mysterious new virus. Coronavirus. Jong shnong ka jylla Meghalaya. India has become the latest and largest country to introduce a nationwide lockdown. Ni jynjar phi pa. Ka dukan mynta ruh hap shu khang beit. Ta keiñ. Lockdown. So jynjar phi pa. Nga ruh te papa. Nga isynei palat phi ki nongpang ba ki wan shim dawai. Bapli, bylla ruh kim ïoh ba don kane ka lockdown. Lada ka rem ka bai dawai ruh em. La bun ba nga shu ai noh te. Nga isynei palat. Ka dei kata. Bapli. Lem noh kein khun. Ne nga leit thied jhur thied kha ruh bun la khang lut ki dukan. Lut i kong bera kam i jong i ong kha la duna. Te shu ine ne shu kumno kein. Te ngi ap kham lynti na. Ïoh kumno mo wanrah ba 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 deng. Te ba ïa phi ka lockdown te. Am dor ïa kita ki ba shu kamai sngi te, ba la sngi tu, ba bam mo, ba shu ong ka bai mynstep ba mynmiet, te nga ba dor shuh. Ki leh kumno kein. Ta kein pa. Asu jynjar ni. Asu jynjar. Ai, Wah. Ini ya syok sih. Malai ngai ngai ini ini. Malai pa. Ni, makat lockdown tu. Ni. Nei kei nei ba me di. Kan i bteng sa ni apa yang kini ki bana bana wan tu te. Ajar ba mo. Ta ki khut. Jing ïa pyrkhat kumno kin ïaleh kumno kin pa. Shu shu ïaleh shu kumno. Ma ka bam ka dih ha ïing. Ka duna phi khun. Ka duna. Ta kai. Ma ngi ruh pa ngin da trei da ngi don ka pisa ruh. Ngin da ïoh da kam don ka bam. Ngi ïa don ka pisa ngin da ïoh ka pisa pa. Ta kai ka myntoi ngi ruh ngi ïa don ha la ka jong jong kyrdan mo. Ïa kumno de ko. Ka dei kata. Namar ngim lah te ban bam da ka pisa. Ta kai. Ba ka pisa ngi don dei. Khlem ka bam pat. Ngi leh. Kina trai kan long sah kumne te ngi sa ïa thngan phi. Ka dei khun kata. Ta, ngi hap pyrkhat ïa ta mo. Ta. Ame? Mo jai? Nga wan na lyngkha phi pa, nga wan ot kba eh te nga wan kit sha ïing, nga lum ki jhur eh, nga wan kit ba ngi ïarap lang. Nga mut ban leit die la sha ïew eh, te ba don kam ha ïing eh ruh ngan hap buh eh, khyndiat. Ngi da pyrkhat, ba khuslai te ka lockdown. Ruh ka bam ka dih ngim don shuh. Ne te shu riam ïa kumne. Thik kum shu mention la talang. Papa. Wat hapdeng ka jingduh jingkyrmen hynrei mynta ngi la ïoh jingkyrmen em ba i dam i her. Wat la ngi bun ka pisa ruh em papa. La im don kum i hap em. Ngim ïoh wat tang ïa ka bam ba ngin bam ruh. Hapdeng kane ka lockdown kaba mynta. Ngi dei ban burom bad ngim dei ban kheiñ beiñ ïa ki nongrem. Ba ka kam kaba u trei u hep em pa. Phi ong ba kam don burom, phi ong ba kaba la bun kumne ka batai dei. Kaba ka kam kum nongrep, nongrep u bah ka dingkor. Bud lum jong ka imlang sahlang. Phim dei pa ban ibeiñ ïa u hep. Kata ka la shu dei sha ka jingkren jong Bah Deng mo. Ym ne pa. Wan hep shane. Ma ngi san ngut shipara pa. Ngi don la ka jong jong ka sap. Ngi don la ka jong jong ka lad kamai mo. Mo ong noh hynrei kawei kaba kham myntoi tam. Lada ym don u hep te long leh noh ei phi ki para. Phi ym ne. Satu em. Namar ha ngi don ka spah ka phaw ma. Ngi don ka kamai kajih. Tang ba khlem ka jingtrei shitom jong ngi hep. Ba ong noh tai nongrep ma. Te ngi ïoh bam ne kan. Ngi ïoh bam na ka pisa trai, kan kylla bam na ka pisa. Ngi hap thung shuwa em, hap don em nongrep. Te da shu eh ba wat shu kmen sha ma, ngi ïoh ïa u hep. Ïa kumno ne? Ban kmen ba ma, peit na ka ïing jong ngi, ngi uwei nongrep ne, ngi. Ba dei kata. Ïa num, num ibeiñ mo, ni. La u nang start ruh. Hynrei ne ïa haba U Blei u la pynkhamti la ka jong jong ka sap, la ka jong jong ka. Ka dei khun kata. Ani shakhmat ri. Nga ruh nang kyrshan. Ka u hep u nang pynïar ka kam rep kam riang ka jong. Te mynta te nga la sngew ïoh jingkyrmen na ka jingduh jingkyrmen mynne mo. Ka dei. Mynne shisha sngewsih shisha, ïoh mynne. Eh, em. Ai shong ne. Nga shong jan pa. Map ïa pa jingkynbeiñ jong phi, bad shi katta ko. Ban ym bat ym thew. Kane shakhmat, i pa don ka bad phi, i kyrshan ka kam ka jong phi mo. Nga lah ban pynïar ka kam ka jong phi nangne shakhmat. Mo khun. Te pa, phi ruh kein, phi hap ïarap kam lang ïa. Ka dei mo khun. Te phi trei mo phi shong ïa. Te ba phi dei lyngkha u hap. Oh, ka ba met kam mo kan, Miss F, Miss A. Ka dei kata. Dei hap. Khie la sa khyndiat nga, kam ïa phi phin khie phi leh sngewsih sa. Dang bat dang thew sa na jingkren. Lei lei, sa wan ïarap kam lang pa. Ïarap pa di.